Sajusin pan di pedang sumubhai pilang barok ki perabangit syakni kejing syakri lang kejongi bat kejing raki kejongi ya kini ke youth Sunday lengba kini ke janmiat ke bamenta ni pedang sumubhai ya pi kinong syarai song ke balangkat ki balak pandon ki dekot jong ke komiti balang kilong kimi kilong kepa ki heb ki barit bat kerpang ya pi ki para samla bangin yo bandraki ya kini ke youth Sunday ringkat lembat pi daga jingkemen ban yo ban pen kraw ya ke burom ke kerteng ke jong trai ni pediang ru ya pi daga jing snow kemen sya ke jing syakri lang ke jongi ya oble tungin let oble ke jing duai tung tang ke ni ke po trai pen kentang ke ni ke po ke jing alam ke jong men sim ko ju chong me tu ker khu ke jing syakri ke jongi baro ya lam dolo jong men sim ko trai bangin snow tu ya ke jing don ke jong me bat abangi don ke jing ke bekentang ke jongi ngin pen kentang ila de bagi jing mot jing berkat ke jongi ko trai kan long ke jing alam ke jong me ker khui ke ni ke por bat ke jing syakri baro ngi bu ti ngi it ke jing alam ke jong me ngi duai ngi pan ke kerteng ke jong Jesus Christ amen ni pen pau ke jing sungu ro ye pastor siling do ibala la ban poi lembat ngi ke jing seng samla iban sa ai ru ye ka khubor ke ketin ke jong oblei ngin sedang no ya kejing syakri kejing ilang ba kani kapor ngin ruai kejing ruai ka ba arspa lai pu kendai kejing ruai ka ba arspa lai pu kendai ale phi khon ublei da jingmen tungin ruai ban pen sawa jing iet ublei saudong ka khet utrai ngin nang ya cha seyon itnat jong utrai ngin nang ya cha te cha seyon shanong ba bakhu jong utrai bro lai bro sau tu lagi dikot kejing ruai ba arspa lai pu kendai hadin berada ban ruai gini kejing ruai ngin yo ban pule ban duai nai Mr. Eldridge P. Renja kejing ruai ba arspa lai pu kendai Ublei da jing kwentung in ruai ban pen sawa jing it ublei ban pen sawa jing it ublei sau dong ka ket utrai sau dong ka ket utrai inang ya sha seyon iten na jong u rai inang ya sha te sha seyon sha nong ba ba ko jong u rai piki ko u sim neng tu ken tiêu nam plem wai ben na kel teng utrai keleng ben na kel teng utrai keleng ba ben riu tem you try ba ben riu tem you try inang ya sha seyon ikan na jong u rai inang ya sha te sha seyon sha nong ba ba ko jong u rai kulum se yon badap dabu rom jong utrai in ya thalen dik siar nala
ngin yad halen tik siar nela ban poi ri leng pernai ban poi ri leng pernai ngin nang yad sha seyon iten na chong hu rai ngin nang yad sha te sha seyon sha nong baba ku chong hu rai wai tiang on yai sa kat ba sha prang nang yan ngin nang ya sha kari urai ngin nang ya sha kari utrai ribat yang bom jublat ribat yang bom jublat ngin nang ya sha seyon iten na chong hu lai ngin nang ya sha te sha seyon sha nong baba ko chong hu trai Aswa bangin le ublay ke jingdwai tungin sya skor tu nak ni kentin jong blay bangin la mensyam na kitab Isaya kalung nang bar pra khat khat riau nang tanah city bangin kong Paul nang Koren kalung nang bis lai khat bis po ba khat wei wat kum juru nang Matias kalung nang ba hinyo khat bar sao kentin ki bong kum ni namar kata kumniu ong trai blay hakami ngabu nong rem seyon yo mau umau bla tenju umau dong bakordor jong ka nong rem bas kem utau bangai un pen kerki kat bakum kajing ai blay ya kabala ai hanga kum orang ba nong teu bastat nga senge ka nong rem te wei pat tei na lor hendai to wei pa wei unda sumar kumnu tei na lor namar omdan bala pan seng da ka wei pat ka nong rem nalor kata ka ba la seng ka balong u Jesu Krisken te manu baro bos ngoi kini kiktian jonga bat ubale yaki ngan tharaya u kum ubriu bastat bala te ya yeng jong u halor mau siang uble un sa skor ji pulia tiền dùng út tông như lòng bể chúng tôi cô pa chúng yêu bảo bên cái chúng ngủ buram cái long tăng xem mẹ bể trai cần rat và mẹ là đơn năm lực bận nghi cái khuôn cái chồng mẹ trai cũng nè anh cái nghi và mình ta nghi đơn lang cũng đi khui cái yên cái bận tăng cái chồng mẹ cái đang nghi nhọ bận sakrin bận buram lại đuổi cái tên cái thiang tam cái chồng mẹ trai chỉ suy nghĩ anh ngủ rồi mẹ trai mà là đơn năm lực bận nghi khuôn cái sam la tay yêu lệ cái mình chồng nghi cũng cái sam la baru setiap obat mẹ lại yang ini cái chừng pang cái chừng stom hak cái chừng lệ cái cái bapero per này mẹ là rim là sumar mà mẹ là ai bor mami yang ia trai kanang mungkin lait kanu ke jing men saw ke jing pang ke jing stom ka met ke jong ia trai ai nguru trai bahan kum dia trai ngiyo ban wan kum khun samlahan ke singi ko kerpang e jing samlang ta yu san dia mla dan nam dan dekat trai bagi syakri ke jong me ba long ki nong yalam jing sang samlan do pas sedang ka jing seng bo mene bo shi pho ji trai mal ai bor ki bagi la ban yalam ha kerteng ke tiang tam ke jong me trai jusu mal ai ru ke bori nong keran trai ban nam stap trai mal persat men sim hi kram ai ko bor jong i trai do ani por trai benang dan dong kat utrai ngi khun samlai ya trai khang bangi long kita samlai ke yang ta kanong rim jung jing sha trai jesu ba i ai bu men sium jong miun kren ngi iwe pa iwe trai dan gi nong ya lam ba ki para samlai baro trai khang min la bangi long kita ki samlai ki bas kham bangi yang ta kanong rim trai jesu ba i sai kinten tuai ro ni ko por ba men dan kat ru ba syakri jong me u ban sa me khu bo na khatin ke jong me ho trai ngi tep ba jing
เป็นเครียดก็ลองจงลงเบลนดิ้งงี้สแกมก็จึงปัญญานายก็ลองก็จงไม่รู้บักขบวนก็อีกบักมีชินตุรก็จงอีบักกันลองก็บอกภาษามันเสียมก็โจนุก็มันสิ่งก็จงอีวิบัดว่าaru utrai yang ini jong ban sangap baca skor ka khobor jong in pen sa skor no ko mensiam ka donot ka jong ita padu mensiam jong me hangi peng iwi peng jong iwi pa iwi trai badan hani khobor dan lam rukat wa trai khobor badang sa jong ki ka kri jong ina du menta hadu wa wai no jong sakri jong ba dos ngau trai ki jong doi jong nong po param ba jada khating jisu mi pan amen mentangin yo ban lum no ye kejing aingu hadian berada ban lum ye kejing aingu ngakerpat ye mesta ke marwen ibade dekot jong komiti balang inbu oble kejing duai na ke benta kejing aingu hadian berada ban duai ye kejing aingu ngin yo no ban yo sngo ye kejing penbena na general secretary baro kumju na kaliang jong ka balang kokpa jungi babneng ngengwe me atrai namar ka por pamlawan lam ngi kum ki khun samla kat ni krui atrai bandon na king ka bakhoj bakentang ka jongi ngengwe me khamtam au blei bamna don kat lembar ka jing sen samla atrai lomba kan ka tayeu hi baro kuwe hak pengle ban rakhe ya kan ka yudwik bat menta ka sngiru na du ka jing sen ka posteng menem step hak jing rakhe ya kan ka yud sonde au blei ngda dwai e me mamlalong rangkat lem bat ngi lomba kan ka tayo bro ka way bamen isnayak mamlalong rangkat ru lem bat kan ka sngi ka bamenta bat kan ka por ka bamenta atrai ki bro bangiyo banle atrai kan long ka jingker khu yangi way pu bro kid khot kum kid khot jo ka jing sen samla kham tam atrai bangila ban bat scam ya kata kan nongrim ka jongi ka batang hame ubolong ukris ban trai jongi yarap yangi atrai banginang la yak ban e ban keu ski yang jong me khamtam kum ki samla atrai banginang la atrai om tang hak bakum kan ka por reina ka por sa por bangin la yak ban pun krau yak jong me bat scam yak nong rim ka jongi hame atrai au blengi dua yak jinor kat ka jong me lembat ngil magni jeng khamtam atrai lomba u sakri jong me pastor ibamilawan ra hapdeng jongi ba ka khubor ka ba insa ai atrai kandalong atrai ka ba mehi mendakren hapdeng jongi lengba jongi irap yangi atrai bangila ban syak skor ban ngiok ban bat ya kita kijing hikai bangin sayo kumjuru atrai hakne ka por ngi wan yak ban aingo yeme namar kini ki namar kijing kerku ki ba bun sertap ki ba mela kerku hangi woi baro badlong baki kmi ki pa ki jongi kum ki kun samla badlong ba kita kijing kerku ki ba bun sertap ki ba mela kerku ha kijing im ki jongi khndiat atrai ngi ra kum kijing aingo nag benta ban peniat caprang ya kakam ke jongme isnai namar kata atangi dua yeme bamen isnai yak ban pen khot pen kentang atrai bat kerku bakini kijing ai wat laki long barit trai kindaman kraw atrai ban peniat caprang ya kakam ke jongme lorong kad lembat ngi lembat kani kapor atrai bat khamtam yang irap yangi bangila ban ai ya ki do not bat ki mensim ki jongi shame hakipor baro jong ka jing im ke jongi lorong kad lembat ngi lembat kani kapor blangsa bagi por nang sa hijing im jongi sngau jing duai mapo bun hateng jisu mi pan amen ubleun kerkhu nagamentai Mr. Eldridge Pirenja ibala pule nagaktin ke jong ble bat ibala bu ke jing duai ubleun ai kerkhu yipi hakikam ke jing trei ke jong pi ubleun kerkhu ru nakabenta jongi lang baro habing yo ban ai shikakam ke jong ubleun kerkhu yikikam ke jing trei ke jongi barun kerku na kamenta imsa ke marwenye belabu ha kejing duai ngilayo sngowi kejing penbanana general secretary kaba khot yangi sajisen pat kum ki pra samla ki pra bangai ki long kimi ki long pa sajisen pat lengba kani kejan mit shibet ngin yo ek hymnal festival kejing don kejong pilang kan pensinga yangi kejing seng samla hakani kapor bamenta ngin poi shakawai pat kebenta kata kalong begin syak skor ya ka special number idona pedeng jongi ya Mrs. Ilarisha M Nong Klau iban sa ai ya kejing ruai kerpang jongi lengba kani kapor baru kumju adi nang takan bot saka kwayar ujesu kejing im kalong ka kerteng jong kejing ruai Hãy subscribe
Kapor ni yakin ku
Hidup yang babunjar Haba kanong rengkam nong maskan Banyati ni sogathan Hang no Ngipin siyang nong rem Toye Yalaka jingim Hato Jisu Ulong shisha Kanong rem ka jingim jongi Ngidang hamni Pinskem yala nong rim Balat na jing babi Deitang ku Jisu balong nong rim Kajing jing nong kristal Lenti jing shisha bat kajing di Hagi jing ya leban dershan Manlaki kelemat lenter jing Bani di banyak limba Hapeng jing kuslai jing no mensin Dei mau banyaga Hang no Ngipin siyang nong rim Doye Yalaka jing Hato Jisu Ulong shisha Kanong rim ka jing jongi Dongen Keliyala di Ngidang hangi Pinskem yala nong rim Balat na jing babi Tungin yang pinskem yala nong rim Jing hau trai Jisu Tungin penjalil la jing long mensin Ai tilut yala di hau Ulong ka jing kemen jong ka jing Jing yang timan kasih Hagi jing yang makin jamasin Ulong ukap ten jongi Hang no Ngibin siyang nong rim Toye Yalaka jing Hato Jisu Ulong shisha Kanong rim ka jing jongi Dongen Keliyala di Ngidang hangi Pinskem yala nong rim Balat na jing babi Pinskem yala nong rim Balat na jing babi Amen, amen Ngait mengila syakskor bhai tu jing ruai pro arteli kawai ki jing ruai kerpang ka bangiyo na imis ilarisha lambat ki perlong ka bekren Jisu ka nong rim ka jing jongi bat ka kuayar jongi ka bala ai ka babu ya ka jing keli hangno ni pensyong nong rim yala ka jong ka jing kalong ka jing ruai ka basngo iet ka basngo thiang kumba ka thiem ka ong Jisu ka nong rim ka jing kum taru nilayo snow ye kini ki artali ki sur jing ruai ai begini kin shong sa ag jing mot jing perkhat ki jongi bau Jisu long ka nong rim ka jing jongi ni dap da ka jing snow men sa chi sin pat ye pastor siling do iba kat kum ka jing penbet jongi ka jing seng samla ila pen ko ngo ban wan ban ai ka kubor Yut Sunday leng bagani ke janmiat ke bamenta hapdeng jongi kum ki samla ki long kemi long kpa bat ke balang hi barok kawai pastor ni dap de jing sngungu ya kini ke por ke bekodor inget skemu blay un long ke kubor bat kan long ru ke jing kerku yengi habeng yo ban snap ya ke kubor ke tin ke jong blay te shwa bengin yo sngu ya ke kubor kendiat ke jing penitu i pastor i Don ha ke balang sok rengkam distrik sok rengkam bat ha ke presbytery lai mukra I don ha ke sinod pedeng bat la dang don ki jing pen itu ngakar pat I pastor in le ya kata te shwa begin yo sngow ya kubor ke tin ke jong blay ngin yerwai ke jing ruai ke ba arspa
lai pho kajing ruai ka ars pa lai pho sipai jong jisu renti baro lang habariu katuroi yang intur syafrang krisu kapten jongi ubadon bortam syakajing job thiau yangi unyalam lagathma kanang jor leilei wat kanran shanya tang jisu dei mo ubashan kajing ruai ka ars pa lai pho baro lai tili gi khot lembat ka khoras Pai jong u Jisu renti barolan habariu katurai yang intur syafrang Kristu kapten jongi ubadan bortam syaka jing job tiau Yangi unyalam lakat makanang jor lelewat kenran syanya tanghu Jisu de mahu bashan hajing syakriau dan kakam kerhai Kibahapan kringpan Bensyak kibaswai Man kasih kapolhi Lumin kentil nam Syaka jing job tiau Yangi unyalam Lakat makanang jor lewat kenran syanya tanghu Jisu de mau bashan syafrang tungin nang tur akal yang utrai ya lap ya ka gospel ya ruhajing syai hukum jong ungile bai nong ai kandam syaka jing job tiau yangi unyalam lakat makanang jur lewat kenran syanya tanghu Jisu de mahu bashan Tuan pandam gijing duai. Giwana jan jam aku try kan rat hakini ka dok pai singi. Giwan hakini ka yeng ka bakan tang ka jame. Ban syakri ban pandan borom jame. Ngi ayu ye aku try kan rat namar ka jing sen samla. Jangga balang Presbyterian Mauro. Kadan ye ka banta ka bakrau. Haka bakalayo ban rakhi ban pandan buram ye katayo ko bakar pang jongka ye ka kerteng ke jome bar haka ni ka sngi rat rai kan rat ye dan haka ni ka jing syakri blai iwan ban syakri ame ringkat bar ka jing sen samla ye ayu e ma ko trai na bar malayalam haka ni tayo baro chi tayo lang baki program ke prepare kini ki program ke bak maka kalapan bet nginges kamatrai ka de ke jingalam ga jame hakaban lumlang ye ki kun samla jong ka balang baro but atrai kan rat hakane ke no pai sngi
Ngia dan hake ni ke jing syakri ke jongi ya me. Ngila ruai, ngila yaro, ngila pandan buram ya me. Ngila sengap ru iki sur jing ruai ke bagi kun samla ke la ai. Ngila yo sengau ru atrai kan rat ke jing puli ke ketin ke jong me. Barang ni ke por ko trai kan rat. Ngin sa sengap ika kubon na syakri jong me. Atrai kan rat melawalam Yau syakri barit jong me penyang ni ke jaka ke bakentang. Bun keren ni ke jing shisha na ke ketin ke jong me. Hoi ke jing pen krek ka long ke jong upriu. Henry to ai ke jing pen janai baro kan long. Ke bawan na ke ket ke jing isnei ke jong me. Ngir pa de ma ko try kan rat ba meni isnei ngi wei pi wei. Ba meni rap ko try kan rat. Baleng ba ka basngap ye ke ketin ke jong me. Ai bagi danut ke jingmut ci perkat ke jongi kin penlet jingmut syaka bor ka ba pla jong ka ketin ka ba ai hangi hoi atrai kan rat usyakri jama ulang tang ka tendong ban pensawa Henry to ai bagi sur baro kan long ka ba wan ka ket ke jingis ne ke jama ke jingpen kre ka long ka jong ubriu Henry to ai bagi jingpen janai ka long ka ba wan ka ket ke jama Ngidwai me ko try pa mani rap. Abado man se ba ko jama no ya lai lo e peng jongi wei pi wei. Baka ktin ka jama kan yo jaka ka donut ke jongi. Ba baka donut ka jongi kan long ka kendo ka banda saiso hadu shi spasha. Ra yang ko try sya ka jaka ka bakentang ka jama. Bandangin mi nang ni na ka jinge shem ka batiang. Ya ka dur ka jama ban kit kan mau kan diang sengawat rai kan ada ke jengker pahat ke jongi haka kerteng kursi pan amen Ishar mani bayalam ya ke nega jinge seng kinong kit kam jong ke jinge seng samla kid khot jong ke jinge seng samla baro ki para samla baro shenrang berganti ngai kublai pi ke kerteng batyang dam dong panim jongi Jesu Christ. Ban ngashim ye ka kabo ban ai kublai yut sande. Ya pi baro nado ki samla. Hado ki bala kam temen ki bala no karta bare pi ki hap ki barit ki biadan ke por. Kinong syarai ba e jong ka balang ki balong ki kpa jong ka balang. Ki rangba jong ka balang ki long kpa ki long kemi. Baro ngadap de ke jingkemen ke bakraw ke ke por bar ngadai kublai ya ke jinge seng samla ke balap ken mau ya ke kerteng ke jonga mangai kublai pastor lendan pastor in charge of balang ba jong i ke balap penla ya ngaban ya dan benta bar ke jinge seng samla jong pi ban ya shimenta hagane ke jing syakri ke jongi yau blai rengkat bat pi ke jinge seng samla Baro sita yau ngilapan let ki jingmut ki jing perkat ke jongi syaka tim ia kapala bo bat ka banganget bakadei ka jing penyat ka jing start ka bau bleu la ai hakin nong yalam bakin yo i ya kani ka tim ya kani ka pang ka badan kam bat ka badai por na ka benta jongi bat kam tam na benta ki kon samla jong ka balang kabangi yo i komba kanong rim jong ka jingit kanong rim jong ka jingim jongi i komba ka perthei kan kecapno i komba ka perthei kan tan yaki syaki pa kan japthei makani gani ka por ka biang namar ba u Jesu Christ udai tang mau kanong rim jong ka jingim ka jongi ban peniadai bat gani ka tim bat kat pangarang syong perkat hakawei ka janme haba ngalayo ye ke ni tim bar haba la pe ye ke ni tim kala pen perkhat ye ke jingbot ci perkhat ke jonga mangala pen lai ye ke por rengkat ba ke jingdwai barkat bangadang perkhat ye ke ni tim le yo i ye ke jingtho ngila puli ke jingtho age pateng kristan ngila yo asngau ye ke jingwai ke balerwai ye ke ni teo ba ki kon samla ke rwai halagi jongi balanga jongki ke bayadai bat kani ka tim mara kani ka poro ngakwa
Baryaya syaka juk kapang kabayadai bat kani kabenta kabangilaya pusan hakan dikatayo barok shitayo. Makanong rem na kaktien ke jong blay kalong na ke kitab jong Jeremiah kalonong kabakat pra kadukat kabenangkong hadu kabakat nyo. Ka kitab jong Jeremiah kalonong kabapra kadukat kabenangkong hadu kabakat nyo. Ngan pulay tayo kadukat kabasan bat ya kaban riu. Kaktien ke jong blay ka ong kumne. Onda kumta kaktien utray kalawan hanga kadoong. Ko kayeng Israel. Hatu ngamla ban le bat pi kum uniw nong tau kiu. Ong utray. Hakmi kum kadaw berta hakaktiw nong tau kiu. Kum ta pilong hakakti jonga. Ko kayeng Israel. Kata kalong kabenta. Kabangakwa banbo kum kan nongrim jong ka jing slok hagen kapor. Ngikan mau ba kapor jong Jeremiah. Ulaya tu lupa. Hakapor baki kon Israel ka jing adai ka jong ki baru bulai. Ka jing im ka jing long ka jong ki. Kala nang hiar kata ka jing long mensim. U Jeremiah kat banang mi ka sengi nang mi kapor ulanang sengau duk bor. Uno mensim. Habapai siala ka jong ka jat penriu kabau play ulakot kikon Israel kila kala na ka jinget ke jongki na ka jingmani ke jongki baki mani yo play ba im kila kala siya ka jinget ban mani ki play ba kikon Israel kila kelet ye ka nong rim jong ka jinget bau play jongki udai ublay Jehovah ublay badan bor ublay bapat yaki haka ketika badan bor ka jangu. Kikon Israel kila kelet bau blay ubala play lut naga jinglong merau. Kiyo ke jing krau jong kisim jong kadika pertei. Kila kelet bau blay jong ki. Te blay ba krau tam. U Jeremiah ulama di ke jing leng ba kisim kiba sensyar hakari Juda. Kisim kiba sensyar hakahima Juda. Kidan laingut kisim kiba sensyar ha Juda hakapor jong Jeremiah. Kata kalong ujus saya. Jehoiakim baru sedekaya. Kaktiin ka jong blay ladangi puli na kitab Jeremiah kalaya to ba arngot na kini kisim kilale ya ke bi ichli ta makmat ka jong blay. Kila ai ke jing knya jong ki sya ke play bal. Barkim sya skor syo ya ke jing keren ke jong u Jeremiah. Baru Jeremiah ulan nok mensim. Ulan nok mensim la do bor. Bar kam tam habau Jehoiakim. Ula thang no ai ka ta ka kot ka bakli. Ka badai ke jing tho ka bala tho. Ya ke jing keren ke jong blay. Kinong sensyar, kinong yalam magatagapor, kila lendat yo blay bayam. Kila pai siya ki blay pertay, ki blay tau jong kanika pertay. Nang tangi yo susu ika jing pai din, jong ki kon Israel siya kapop. U Jeremiah kalanong kabaar kadukot kabakat lai wong, nabaki brew jong kila le artali ki jing sniu. Kila lendat yang ka umpok liu kibaim. Kata kata kawai. Kila lendat nau play. But kawai pat kila shenaya la di ka purkri ka bomla ban pensaum. Ki para bangai bi kata kadai ka jing paidin ka baki kon Israel. Kila shania hala ka jong ka bor ka jongki. Kila shenaya la di kata ka purkri ka bapai. Pat kim shania asyo hau play. Ublay badan bor, ublay bakrau bor. Syu, haka kitab jong Jeremiah kalau nong bakat kandai ke dekat ke pasau. Kong bakila tang ya kata ke jing ilbi jongki syakita ke belai tau. Kabakam sengau syirkai syu kalong ba. Kila kenyai lai jongki kon. Kidan ki ba kenyai ki kon. Haka taka duan ke bajrong. Haka taka tempel jong ki belai bal. Para bangai bit. Para samla bi ladangin ya don na kata kapor lada don na pedeng jongi
kiba kenya belai ia lagi jong ki kun pen sengau kumno hatu kam dei kapor ka batrim ham tu hatu kam dei ka juk ka syirkai ka bahaban mat ka bahaban ya leng ba u Jeremia u ya leng ba ia kata ka jing ya leng ti ka ba ulayo i satang ia ka lawai ka padom u yo i satang ia ka jingdom nang ta sa kawai pat ka bangi yo i hang ni ka ba penlong ya u blai ban kren u Jeremia ga ni gaktin kalong ba ha ka ka por la mi ki nong ya tu lupa ba lam ler hakini ki sengi ki jong iru ki la mi ki nong ya tu lupa ke ba mla shu song tu song tau shu ban perkat ka no ka jong no mano ba dei mano ba lai ka dena kata dau baka ki GP assembly ka bo e ka team u Jesus Christ kan nong rim jong ka jing im jong e like now Jesus mdan ka way pat kan nong rim ka jing e ka bo Jeremia u ya kan do ka ta ka por ka dei ba ki kon Israel ki kam sha skor ya ki ta ki nong ya to lupa jong ub leibal kaba kam shu Jeremia ka dei na mar ba don ki nong ya to lupa ki balong ki kon Israel ki la lej ban ya to lupa na ka betaw bal kata ka dei ka jing ka ba maulaman bagi beriu ke bau play legit balak hot ban long kinong tray na ka benta ka hima ka jong play ban long kita ki ban nang pan kraw ya ka kerteng ka jong play ba im ban kilalet sha utau play bal u play tau u play thala jong ka ni ka perthai dei ha ka kitab Jeremia arfulai ka lenong ka dekat pa kasau ong ha kinong ya to lupa ka Jerusalem ru ngalayo i ya ka basyir kai kinong ya to lupa Jerusalem ongu Jeremia ngalayo i ya ka basyir kai ong ka ktin ka jong play ki klim ki ya ka jing lam ler ki pen ken ya ka kti kinong le sniu kum tam dan shu uban pai no naga jing bomman dan shu namar kita kinong yala bomman ki penslur ya ki kon Israel ban le ya ki kam bomman naga taka dau kim sha skor shu ya ki jingkren ka jong u Jeremia habau Jeremia ulas ngau kulan mdan shu nalade lakut kabut kastan play long Jeremia ki let show nong thau khiu let show nong thau khiu but how about Jeremia ula let show nong thau khiu ula pet yu tau nong thau khiu uba thau ya u khiu nakata ka kendel lu yu i komno ba u tau nong thau khiu u knyot ya ka kendel u bo ya ka ta ka kendel hakata ka shalentem upen wandur ya utau khiu ka ta shalentem badan na pedeng kita ke ba unong thau khiu la thau do no sniu no u shimbiang ka ta ka kendau u knyot biang ya ta ka kendau mar u bo biang hang ta ka shalentem upen wandur marulong u khiu bu itenat hang ta kawan kasur ka jong blai ha Jeremia wang ko ka yeng Israel hatu ngamla mo ban le bat pi kom uneu nong thau khiu ong utrai ha kami kom ka dau bertha ha ka ktiu nong thau khiu kom ta pilong ha ka kti jonga kan nong rim ka benta berkapang jong ke jing selok kalong ngilong ha ka kti ublay ngilong hakakti ublay ki para bangay bi katim gaong u Jesus Christ de kanong rim jong ka jing im jong e dai manga mapi pad ong ublay ngilong hakakti jong o lai nang tam don ka way pat kanong rim
Oh ngilai pen kan mau akan ni ketio barok sitio hakabaya day bat kan nong rim jong ka jingim hang nongi pensyong ya kan nong rim hang nongi pensyong ya ke jinghet ke jongi madam dan unong tawing laniki nong tawing ki basana ying syatai sesun banda habala dap syana hang te sun kisawan ra hang ni khandau wan bo ha khandau kinong tawing kinong syana ying barok kita war kita pensyong ya ka yeng ha ka nongrim ka babyang kita ti ka jaka ka babyang banda ha balati kila pensyong ya ka yeng na ka wai ka malas ka wai pat para pangai biit ka jingim ka jonga ka jong piru ngi pensyong bat kat ba ngidang pensyong hang ta ngidang penitenat banda ha bla penitenat inang kentiu haduk benda biang haduk ke jing teu karen yang ke jing dau ukris tu kena pai se kena pang ngilong hakakti ublei ula keren au Jeremia bat kane ka ktien ka ublei ula keren au Jeremia upen kan mau yu Jeremia baru ong yu Jeremia dante balak ban laik na ka kti ublei lada pet na ublei lada jengai na ublei ru haka bakut haka kti ka jong ublei nakwa kanang bangin ya syai pa menang kam syai kamu ayu kata ka kti ublei habang ipek na jing batai habang ipek na ka concordance kabadai na ka ktin tenrai balato ia kane ka jingmut ka kti ni Hebrew ka dan bon ka jingmut ka wei ka de ka bor lane ka babat ia ka bor kata ka de ka kti nang ta ka wei par ka jingmut jong de ka kti ka ba penyat ka ba penwandur nang ta ka wei par ka jingmut jong de ka kti ka de ka ba sensyar ngakwa ban wan ra tai ni bentai ba krau ka ban long ka jing ya perkhat lang ha ka ni kan no pai singi ka benta ka babat ia ka bor ka ba penyat kaba penwandur kaba sensyar kata ka dei ka kti ka jong blei habangi ong bangi long ha ka kti ka jong blei kamut ngi long ha ka kti jong ta ubabat ya ka jingim ka jong ka jong pi ngi long ha ka kti jong ta uba penya ya ka jingim ka jong pi ngi long ha ka kti jong ta uba penwandur yangi walangi la sliu dur walangi ur ngi la hap walangi la jat ngi la rem rei udan uta bapen wandur yangi bangin poi sekata ka dur ka jingda perenyang ka jong kris tau dei blai nang ta ka wei pat ka jingmut hang ni bangidan la ka kti jong tau ba sensyar yang ayapi ublai upan nabam jukut usim jong ka jingsuk ong ka kitab ka jong Isaya ngidon ha ka kti ka jong utawa krawor ki para sama bae ladang ini pai syakani ka bentang is tu pleng bamangi long ka khendau bamangi ka khendau ngem don bori ban ong ta nong thau khiu balai me thau yang akum ne balai me bo yang akum ne balai me panwan dor yang akum ne mat ngem don bori ban bo ya kata ka jingkeli namar lada seniudur ulah simbiang man panwan dor ya ka hakadur ka itenat para bangai ki para samla bai hakane kanok pai singi ka bamenta haba ngim lalait na ka kti ka jong blai tengkum nu pat ngitip bagidan ha ka kti ka jong blai don ki ba perkhat bakane ka jingim ka jongi ka de ka jingim jong ashimet nan ka jingim jong pi shimet kadon kita ka slogan jong ki kon samla ka bayai lailan hagini ki jok mentah yong it's my life kadai ke jing im jonga ngalaban im kat baman ki para samla ba ladangin pai syakani ke jing im kata ka rukom perkhat ka long ka babakla na mar bangi long ka kendau badia kata ke jing im ka badan hangiru umdei ke jongi dei ulai ba prasad mensim balada ulai un shim no kamu lakut haka kitab Genesis
kalau nong benengkong ke dekat ke bar penriu le ya tu badai u blei bala tau yang i bala persatu men sim jong u hakai ta ka kendau berkata ka kendau ka bala tau dur briu ka ki ka im bat ngi long kum ne ka bangi long dei namar budan unong tau ubapat haka keti ka badan bor ubapan wandur ya kata ka dur ka kendau ban long ubreu ka baki ka ba im ka ba yai nang ta susu ngitip pa ublei bangi dana ka keti ka jong blei de namar bada ula long ki e baro ka gospel ka kumyo ane selenong benengkong ka dekat balai dau la long ki e baro ki badan kene bertai nak kata dau kecudan ngi cusong tenat dan penkan mau ya ketu ketin ke teman ki ong ngi wan teli ngi lai teli ngi wan nak bom dan ngin lai ru klem dan bat klem la banra ka science ka persya ya kata ke jingmut ka science ka persya kamari persya ia kapaka ketin ke jongblei kala keren badai ublei batau yang iki briu ka science ka ong bagi briu ki kala lau syiri lane na kimrat para samla bayi ka jing start jong kan ka pertai kala ban batai kat ba ka batai henry ngem dei ban kalet ye kan nongrim jong ka jinget ke jonga ke jongpi kapaka ketin kala keren kabau ketin jong blei kala bo angapi badai mau bala tau yangi lamar kata larangin pai sya ke jing im ke jongi ke di ke perthai omdan sim omdan bakrau batri nado ukup siliang hado ubasyong hakat sim akaburam ngim lalai nakaju kelentingi habanyan kata kadai ka jingyam ban lai phai ka sya ka khndo bam dan wei ro badan bor halor ka jingyam nama dei blei babat ya ka jingim ka jonga ka jongpi badu blei ro labo pot ya ka jingya lenti ka jongi ha ka kitab jong Ecclesiastes ublei wong ba ka dan upot ka dan ka por ya ki baro ka dan upot jong ka jingim ka jongi kadan uput ya ka mangingim la ban kang kadan uput ya ka mangingim la ban ya lai ublei la bo ba ya ka jingim ka jongi namar kata para samla ba ye ni dai ban kan mau ba ka jingim jongi ka daya ka keti ublei ka ba sungsi ka long ba ki briu ha gini ki singi ki jongi ki samla gini ki singi ki ya pet na ublei ki pet na ublei te ki berkat ban light na ublei kamala ong panena do sedang dalele ngem la ban light namar hakabakut ngin sai gendo namar kata ki para samla bi habangi ong bangi don hakakti ke jong ublei ngidai ban song tho yikini ki arto ligi bentang kata kalong kawai kalong bangi ngi hab ban sya bishar ha ublei un ai ke jing bishar yang ayapi kat kum ke jing le jongi naga takata baro ki ba phet jangai na ublei kin sa sya bishar mangi ki ba yamane ublei ki ba syakri ublei ngin sa sya bishar berkanong ublei un ai kat kum ke jing le ka jongi labha nis new kawai par haba ong ka badan haka kti ke jong ublei kamot ka ba pendem yalade haka mon ke jong ublei habang yong ngilong haka kti ke jong ublei kamot manga mapi kani ka mon ke jonga ke jong pi kani ka mensim ke jonga jong pi kan pendem ha ublei habang ilong haka kti ke jong ublei ka ka ba ublei nak bentah jongi kata kadi ko wei pat ke jingli ka ka bau blei ule nak bentah ke jongi ngiyo i nak ktin ke jong blei habangi long ha ka kti ke jong blei u yalam yangi ublei u yalam ye ki kon Israel nak ri Egypt nak jaka
jong ka jing long marau ban pelaj marau kawe ka jing pela ka ba pela ka long bau blai shim la pelaj marau ya ki Israel ban syong sa ha Egypt pelaj marau ya ki Israel ban pet ban me kanang balai na ka jing long marau ki para samla ba ye ngi sung tu peleng ka Egypt kadai ka jaka ka ba ban sa marau syirta Yodon ki kon samla ki balai long marau ha Egypt jong ka jing sneu jong ka ni pertai ha ka jing di jing bam ha ka buai ka tanglang ha ki kam aurea ki kam thala kan mau uplei ukwa ban pelaj bat haba mau ukwa ban pelaj uyalam ban laj nang ta ban yo laj na ka jing long marau kata ka de ka jing alam ka ba krau ka jong blei ka ba blei uyalam ki kun Israel uyalam ro yang ayapi haba uyalam yang ayapi ki prasamla ngem dei ban sakot sa ha kata ka jing sedio lani ngem dei ban let paidin syakatai ka jaka jong ka jing long marau haba blei uyalam yang kum nungi song tho bau blei uyalam kata pat ka de ka wei per ka jingli kum nungi song tho bau blei uyalam yang ayapi ngako aban ayapi ka wei ka nuksa kanang ba mangingin ya song tho ladangi syong hakakali ngim yo I ya katu kakali ka ba ngi syong kum no ka yai ngi yo syua sengau basawa ka tayar ngi syua I baki ding ki badan syakadeng syakamon baki ya sedin henry ngim song tho kum no kata kaya bangim yo I kum no kata kakali bangi syong kaya henry ngi syu sengau tho bakata kali ka bangi syong kalayai kalong kumju ni sengau tho ia ke jingalam ka syong ublei da ka pangilaban no syadin ni jing sniu upol ong klet no ai ka ba syadin kener syakmat kamala da ublei uyalam yang ayapi ka jingalam ka jong ublei ka ba uyalam yang ayapi ka dei ka jingalam ka ba manga mapingaban no syadin yiki jing sniu yiki jing thala yiki jing sarong thala jong ka pertai yiki kam ke ba medai berkaman ublei ka jing di ki ahwau ki kam aurea ki kam to kam them perki wei perki kam ka ba ublei ngau pa haban no ai kata paladangi iya kita pelangi sutu pelang ublei welam ngakan mau wei urang ba ha ka wei ka balang ka bangal lekren ngampai perkat bau tahu orang ba ulalong orang ba balang ha kata ka balang barang ba lapan kan mau ye barang ong ublei ula pi tahu orang ba ulong ngampai perkat bangala ban ke jing sniu ke jing thala ubreu ubala sum bala pernop ke jing di ke jing bang Henry wong wat pedeng ka bakum kata wong duai man ka por bon yo laj bat yo laj sisa ula no ye ka pasniu syadin ula ya syakmat wong ngampoi perkat bo blei alam yang hadu hangne ki para samla bi nama kata haba blei alam yang ayapi alam ya kai alam ya ni man sim alam ya do nun alam ya jing perkat uyalam ya ke jing im ke jongi kaktin ke jong blai ka ong kat ki balaya lam dawan sim jong blai kita kidai ki kon ki jong blai namar bangi long ki kon ki jong blai ublai kwa yangi bangin sakut bangin pensyong nong rem yalade hakata ka ban jotno ukwa yangi bangin bo yalade hakata kan nong rem ka baskem mausiang bom jukut unong penim Yesus Kristus. Para samla bi ublei udon tangkawi ke jingkwa. Makata ke jingkwa aga jong ukalong. Bangin imhok. Bamanga mapi ki kon samla jong kapalang ki kon samla jong kas
presbytery jong ka senat assembly ki kon samla ki bala pediang yu Jesus Christ nginim tangkawi man pendap ke jingkwa ke jong blay bakata ka long ban im hok ka kitab Leviticus ka lanang ba arpeu ka dekat ka ba arpung diu kong pin long ki ba khu yanga na bangau trai ngalong ba khu kata ka di ke jingkwa ka jong blay para samla bi ladangi pensyong ya kanong rim jong ka jinget ke jongi hau Jesus Christ kata di ke jingko dawa ke jong blay bangin long kibakoy ichu sung tanat banwai ai ko kun pitamo kadan kedekat kalany wong koi kadanur sama koi jakdin pakren ki para bangai be ki para samla be hangno ngin yo i ya ke jingko e kini gisingi haka sanchar kadar haka trei ka kta don em ka jingko don em ka jingle hok don em ka jing im hok kata ka ke jingkli ka krau ka ba ka khubor ka khot yang ai pi bangin bu ya ladi ha kata ka nongrim ka ba scam ka balong ka nongrim jong ka jingko ba ka nongrim jong ka hok banang tang sa kaway pan ngayon hang ni bau play udan tang kaway ke jing temu kata ke jing temu ke jong o kalong bangin yo laim bangin yo laim kata ka day commission ka bau jisu lawan syakani ka perthai haka gospel kat kumyo anes kalanong ka bakat sao ka dekat ka balai haka lain ka bakam syadin utrai jisu ong haka bangalong mga piru pila banlong kanong rim jong ka jinget ka jonga ka jong pi ka day banlong ha kata ka bau Jesu ulong namang ilatip yakin nong bot ka pangibot agan nagpertayngem tip ti kanong rim hangno ka bakut ka jongki yo ngi subot matla yano riano kan mau ki para samlawi ka jingkot akan ka por kalom bot yuta upamangi ngitip syano lek utau de utrai jengi Jesus Christ ubala ay ka ktin jong ka jing pen scam ubala pen scam ye ki senran bah ka balong utrai Jesu baro ngila banlong hatungim sungo komen mo bangi yo kat ia kata ke jingkular ke bakrau ke bautrai Jesu ulong hangte ngirungin long hakata ke jaka ke babam jikut para samlabi ladangi ia keren ia kata ke bentah ngimdai pan kelet wat langi la long haka kti jong oblei wat mut bangin light na ke jing pensoi barong i haban ya leng ba ki jing pensoi habau trai Jesu uhikai ki senran ong wat ya lam yang i sa ke jing pensoi kamut ban ong ba wat ya lam ngim dei ban ya leng ba nang tu ndai ke jing mut ndai ka long wat ai ba ke jing pensoi kan jok kata ke jing mut jong ke jing duai wa Jesu uhikai ye ki kon ki jong o ki balong ki senran ki nong bot ba yang i ki balong ki kon ya ke bau pelai lo sius pak dah ke senam ke jongo ngingi longkum ki kon Israel ki bayai akan ke jingai lenti bangin poi seketika ri jong ke jing sok bat kari jong ke jing kular kan mau ki para samla bayet ki para bangai bayet usai tahan kwa yang ai pi ban poi seket jaka jong ke jing sok naga tagadao wan ban pensoi uwan ban pensoi bat haba kata ke jing pensoi kawan kadon kam yang i bangin sanguto ban pensong nong rim hakan no kan nong rim jong ka jinget ngidon hakan no kan nong rim jong ka jingim ngidon ikan mau ya ka ktin jong blai bo trai Jesu la ya tho bat kata ke jinget tho ka jong o ya kita ki arngot kin nong teyeng ka gospel kat kum Matius hinyau arpu sao hadu arpu nyau laya tu kajo kacing trei baki trei kajo kacing tei ke baki tei
kajo kecing internet la de la dangan ong hagi ni kisingi kajo kecing pelut kajo ka design Henry kaya per tang kanong rim kadon kecing per tang kanong rim bad dia kata kajo te ya kabalatei hau mau siang bad dia kabalatei hau siap kawan kajo kecing uslap wan kal wan ki umsau kajo namar kata ki para samla ba wan mot panong bangin ong ba bangila le jinga seng bla chakri u blai la rawai ko choir la ya shimenta ki jinga seng samla bangin light na ka jing panshoi kan mau ka de kajo ka ba be iam ka ba tai hu siam ka ba be i wa dei ha mau siang la da pai se ki jing im ka jungi kan mau ki de kajo kam da ya per ka jinga per ka dei tang ka nong rim ka jinga per ka dei ka nong rim ka ba scam ka nong rim ka ba ne ka nong rim ka ba shijunam manamar ba ka don ha ka nong rim ka ba ne ka eryong kamla ban penjat ka eryong kamla ban pen kelem hakini kisingi ka bangi im kedi kisingi ki bala kistet kilat patai kubor ki social media hakapor jongi bangidang ya kena ngakan mau habadan baklat bayabreu hangtai hasinong jongi hasorang kam ngaban ya dekat dan bahawan dekat syadu syamau tawar habya nang te ban ya lengba arteli laiteli ki sinong nama uju breu hablai arsinong la sinong habya tenring na tenring syamau tawar da kejat nang tuan pai shani shisilong pai da kali kasimpor sisengi watang na seorang kam hamau tawar ban lej pentip ban yatu badan baklat ki bayeng ande kini ki sengi ki menjongi ki bamenta kilat pathai ko bor kilat roisted ken mau ka bakam sted ka bakam jam syakmat ka dai ke jing sniu kala jam ashwa bangen lap ashwa bangen tip ashwa bangen itu lene ban sauto ka jing sniu kala ya la bandon na pedeng jongi ki keme ki kpa ki bayap kendo ki kon ki jongpi haga yeng ka sam ki jongpi ki ba mapi ki hayeng pempoi perkat ba ki kon ki la poi se ki jing sniu pitep anda haba kimla ki klesho ki don kita ki jing jia ka bakumta ka jing sniu kala ya shakmat ni em gi ni ki sngi ka ba ki jing hi kai ki ba pen bakla ya ki jing ke jongi ngiem gini gisngi ki bapen ki ki jingmut ci perkat ki jongi ki bapen man sim ya ka jinge ki jongi ki babo jingkeli bat kamtam ki don bon ki kon samla ki babo ki jingkeli ki don ki jinge seng ka bangi penlong ki jingi kendok lang ki jingi syam bala ailat ban bo ki jingkeli ki don ki babo ki jingkeli balai baga jing syakri ki jongi ka pejak sam-sam balai baga jing mani balai ki jongi kamlong ko balong ki waipat para samla bai ya nujori ya ka jing syakir belai ka jing mani belai kam dei ka bapja ka dei ki jing long man sim jongi ka bapja ublai ulai hangi kat kum ka sap ka talent la ka long ha ka jing ruai la ka long ha ka jing kren ka jing tu khana la ka long ha ka no ka benta ngakwa ayang ibangin ya pai sa kaktin ka jong balay ngin don mo ka jing tho ka pala tho ka kaktin ka jong balay tang namar ba pi duai jar ublay pedang ka jing duai don mo ka jing tho ka ba tho ka kaktin ka jong balay tang namar ba habangi ruai ngi mi syat ngi mi takti ublay pedang ka jing ruai don para samla ba ngi ya ki jing mot tang namar ba yo i bagi wegile Ringi de ban song tho ila ga jong kanong rem ngi mani blei hakani kurukom na katakadao ki para samla bi langi ya keren ya ka jingalam ka jong blei habau blei uyalam kamut uyalam tang ye kita kiba uai bor ban yalam lani kiba penak tin lani kiba bangsur kamut tay kata ublay alam lut ya baro
ia don lot baro hangta te namar kata ki prasam la be ngim dai ban ki jing mut tang namar ki khubor ki bangi yo i hakakti ki jongi ngim dai ban ki jing mut tang namar ki khubor ki bangi yo i lang ba ki lat pathai khubor ki ba per kai ka badon kam yang ay pi ka long ka ktin ka job lei ka ni ka ktin ka job lei ka di ka man sim berkacing im uji su ong haka gospel kat uyo anis kalau nang manriu dekat manriu pulai wong ka ktin bat ka long ka man sim berkacing im ka ktin ka ba ukren ka dei ka man sim berkacing im Try chisu ong klem ong ka mobile phone ka banana kti jong pi ka de man sim ka jing im mong ta ka de ka ktien na mar kata para bangai be ki para sam la be kanong rim habau blai u ya lam yang ngi dai ban snous kem baka dan ka ni ka ktien ka jong blai ka ba pen shai ka ba pen tikna yang ay pi bangi de ki khon ki jong ya ka ba blai u ya lam yang shadu shate Syabam jukut. Nak kata kata ngim day ban ki jumut, ngim day ban kuslai ki jumut jiperkan. Tang nak kata ki kubor ki bangi yoi. Lej syakaktin ka jaublay. Ki para samlabi. Kawai pat hang ne. Haba ublay uyalam yangi. Ket mau. Ngim la ban lai nakakti ka jaublay. Aku aban ban beng yang tak kejuk apang. Ngem la ban like nak ti ke jong blai. Wadam bat ka em haba kila le pop kila le ban re ya la de. Te ka baki perkhat bau blai yo isu. Te ka baki perkhat bau blai la like. Baki la like no blai bau blai ro like naki. Haka kitab Genesis kalau nong banyau la ya tu. Baka por ke jong Noah. Ki breu ki em ki jing sngoba. Ki perkhat ba kata ke jing sobha kadai ke jing im ka baki ki light na ublai kasinong Sodom bat Gomora ki im ke jing im ka ba auria kata ke jing im ke jongki ki perkhat ba kata ka rukom im kadai baki im kat ba ka mensim jongki ka kwa kat ba ka mensim jongki ka man hanrei ha ka bakhat do ya kendo pat ublai para samlabai kaya jingya tengko pat ublai ha ka sngi ka ba kado kalong ye kita ki ba jangai ye kita ki ba lendet kada ke jing tang kada ke jing ba derpor kada ke jing ba mla sho ban pai namar ka ktin ke jong ublai ka ong kita ki ba lendet na ka ktin ke jong o wat ka jing duai ru kada ke jing ichli Perkhat mapi ki para bangai, ki para samla, wat ka jing duairu, ka day ka jing ichili, hakmat ka jong bulay. Para samla, ki para bangai bi, wat mot habangi jungay, naublay, banong ilalay naublay. Wat mot haba, ngidon syabar na kabalang ilalay naublay. Ngemla banlay, hakabakut, hakakti. Hakakti ke jong blai kakti ke badan bor ban kudup yangi kakti ke badan bor ban berat syakata kecaka kaducok kading ke bom jukut ki para samlabi kadai na kata-kata bau debit habau lele pop habau lama di ke jing aga jing im ke jong u hakasam ke bashi spa lai pu kandai ke dekat banyaw syano ngan lai nau men sim jong me syano ngan petri Naka kemat jome. Senungan lej. Mdante kecakapan lej. Mlalaj te. Naka takatau. Kani katayo ko bakar pangjong kisama. Ujisu uday kanong rim. Namar ba. Ngimdan kaway pat kanong rim. Namar habakot ngin ngat hakakti ko jong blay. Balay mo. Ngimpet banri iladi hau blay. Balay ngem leit no hau blay ban re namaru day mau siang ban kakut ke baskem jong ka jingim ka jongi ki para samla ka bakhat do ka ni ka por kai ka bangi day ban le habangi don na ka kiti ka jong blay
habangi long haka keti ke jong play kai ke bangi dai bande ilapan kan mau mena ngem lalait ni ke jing pen shoi ngem lalait na ka lait ka let na ka bak jing bakala haka jing im haka jing ya lenti ke jongi ngem lalait wa la dangila jing ai na ublei nre ngi long haka keti ke jong ublei ka baka keti ke jong ublei kan sa ai kan nong kat kum ke jing le ke jongi kepadan kam yang ia kini kepor kalong ki para samla bayi ki para bagai bayi ai bagai senam ke jong Jisu kan sion syam hak donut jonga jongpi ki kun Israel man baki dang don hak Egypt kita dak senam ke jong kun lang berat hak syaukat jong ke jingje ka ying jong ki lane hak kli jong ke jingkang jong ke ying jong ki wangel jong ke jingyap uyai lai kadon kami yang ayah pi long satang kas namu Jisu hei bansait katwa nanga sa satang kas nam Jisu kata kadai ka benta ka bakrau bangin re iya ladi bangin bo re iya ladi bau saitan unum yo ban kurup yang ayah pi kadai kas nam hak syaukat jong ka donut ke jongi hakan ke syaukat akle jong ke jingkang jong ka donut ke jongi ai bekas nam ke jong Jisu kan no ka jingim ke jongi nang tak wepat rangi kwa bangin don hak keti ke jong blei ide pan pu ya ladi ilapan kan mau mene yu nong thau yeng yu nong te yeng kinong tayeng ki bo iya kata kayeng haka jaka haka badai utau bastat ubo haka jaka badai bat ka jingkot aga ni ka por na ka benta jongpi ki para samla bo iya kayeng ka balong ka jingim ka jongpi haka jaka ka baskem ubalong umau siang baskem juga jingim jongi Jisu Christ da ka bapai syau bat ban let syau bo ialah di hau Jisu kadai na kata-kata bau pol wong akan siti kinong karin kalanang basan ke dekat bakannya ladau wei danu Kris ulong ucing tau batamai lada u ru udan ha u Kris amdai badan u Kris dan ha u Kris kabamot manga mapi ngihaban pensyong ya kanong rim ka jonga ka jongpi hau Jisu amdai bau Jisu ondon angin dai mangi shua bangin don hau Jisu ladangi don hau Jisu ngide kicing tau batamai ladai kicing tei ka batamai ki baman rim shu namarani upolu ong ki barim ki ladono ka tu ka jinglong pertai ka jinglong ka baganca pertai ki ladono ki ei baro kilalong kibatamai Jisu Kristus ulang tamau kan nongrim jong ka jingim ka jongi para samlawi kata gede ke benta kebadan kam yang ayapi kan mau ban bo ya lede hau Kris tang ban suong trai ngakwa ban bo hame ngakwa ban bo ya lede ya ne ka jingim ka jonga hame kan syukut no kumta kanom pat biang komta ki para bangit biit ki para sama ladangi ladan ha ukris ngiapan ai ke jing syakri hakini ki singi lami ke jing hikai ki baong ban long kristan ban syungai tang balangai la biang te ki dan kita ke jing hikai ke bapen bakla ken mau kata ke dei ke jing hikai ke bala bakla palat kabaya lam ya ki kon kristan sya ke jing long lailan amdai ke jing syakte syakom kan ika gospel ukris ai bagani ka gospel ukris kan kom yang ayapi kan te yang ayapi bahaka jingmut ke jonga jongpi idei bandan habangila dan ha ukris gide ban syakri kabong nong ruai syemsim kat ba jing im kadang sa ngan syakri yau trai kadai ke jing syakri ka bangin ai ngoyu play bangya hakani ka balang ke jongpi ya dan ki kun samla ki bawan syakmat ban syakri ublai
บัดกระจิงคอดกันนี่ก็ปอดก็ลงอยากกิคนสำลาบารอกิบัดดอนปอกับปาลังบัดเพนมิชักมัดบันไอกระจิงชักริวเบลบันกระชานอยากกำกระจงโอบันวันบันยารอบันมันนี่บันปนมรมอยากกระเตงจงโออมตังหากันนี่ก็สงีและนี่ก็สงีกับปังหันไรกิปอร์บารอกตากันนี่ก็จิงคอดแล้วทั้งนี้ละโบยาละดีหากตากันนองริมกับสเคมกันมาวันเป็นอีบางอีดันกตากันนองริมกันได้บันดันกันจิงเป็นอีกันได้บันดันกันจิงเป็นชิชากตากันเลยบันเป็นเปล่าบันเป็นเปล่ากันดันก็วิ่งจิงทอกับบาลาจูบาอีกจิงกลีบาเลงีเลจิงเซงงีเลจิงเซงละมาร์บากเดกเวน่ากจิงพลากจิงพลากับางอีเป็นเต็บเสียกับประเทศบางอีเดกิจงเลยpara samlawi tungin yang ngeni mi nak ni ke yeng ke bakan tang ngeni mi dak ke bangin kan mau pala tangila don ha ka ta nongrim ila bo ila de ka nongrim jung jisu ngen plaru ngeni kershani ki kam jo ka balang ngeni pen em ya ka balang ngeni trai ka bau play udang ibet ban pensa yengi ha ka ni ka pertai namar ha ka bakut ngin ya syam baru play ha ka jimbishar ka bakadu ka jongo titu play nurku nak bentar ke rom jongo amen ngilong hakakti ublei ngilong hakikti bapenwandor ya kajing em gujungi ngilong hakakti basenshar ya kajing em gujungi dakakti jong u lapelong yangi baro ai ba kani ka khubor kan long kan nongrim ka chinget kan pen scam bat kan pen ye ne yangi how most yang ba scam bolong Jesus Christ uble un ker khu yi pastor leng ba kani ka khubor ka phi ai ka long ka khubor ka byang por yangi ki para samla namar ngi em hapdeng ki eryong ki erlang thari ki babe ban yalam bakla ban ngop yangi sheki ki jong ka perthei ki jing hi kai ki ba bun chat ki ba ngi yo ye ki ni kisngi ki ba kum ki khun samla teng teng don na pedeng jong ngi ki khun samla ki ba kelon no tu bleun ker khu leng ba ka ni ka chan met ka ba menta u bleun ker khu lang ya ki para benget baro ki bala ru ban yo i leng ba ka YouTube jong ka balang ki ba pet ki ba khmi u bleun yo ban ker khu leng ba ka jing shakri ka jong i yo pastor ngidon kini ke jing ai kum ke jing rakhi ke jungi na ke jing seng samla ya ke youth week but ke youth Sunday ngidon ini jing ai beret na ke benta jongpi to bleun kerku ngi paisha ka ba ngin penwai no ya kini ke jing shakri ke jungi leng ba kini ke chan met ka benta ngi ai khu blei ya pilang baro kinoi shimenta baro nadu inong tem inong yalam jing ruai kinong lum jing aingo bat yaki tu baro ki balai shimanta hagani jing shakri lang bleun kerku ngin me na kayeng ka bagan tang jung u dak jing kerku ki bagan sai tam ka jung u ngin yakandu biang shibet janmet hakapor nrusteng ngin penwai ki jing ruai ka ban ruspa lai pupra ka jing ruai ka ban ruspa lai pupra hapo ki jing kerku jong me ngi akwa atrai ban shong to pendap ka do nut jongi khun ki jong me ai ngin long jing suk jong me halakas ngi ru to ai ki jing ruai ki ban rius pa lai pupra hadien bala de ban ruai ki jing ruai ngakarpat ya itemen besan doktor ulamare inbu ha ki jing duai lengkon bat in pelaj da ki jing kerku penwai May I
Dong ini panwai. Ko kpa jongi mahabeneng. Nyai ngui me kekenrat me yalam mengin ro basdang jong kene kajing syakri ndo bawai no kumne. Isnai ban kerku ko kenrat ki benta baro kajong jing syakri. Gin long ken ko kenrat ko priang hona khamat ka kajing isnai jong me. Kalong ko trai ke bantai ke jing im jing long mensim jing ko kenrat kum ki khun ki jong me ko trai. Hamadang isnei ban ai ngi kena kalat gila ban syakri lai lo ya me kumne kembang long menta. Kerku ko kenrat ke kubor ke ktin jome. Kabing leo asngau long bo syakri bako do jama blai ren silang do laman ke por blai. Ai mengin mi na ka ying ke bako ke bakentang jome. Rengkat bat ke bor ke ktin jome ko trai kabing leo asngau laman ke por. Namal ngi im hakis ki por ke badap tang jing yale. Kado abat mensim ko tak ban pengap ngi ke basneu kham tam kum ki khun sam lable. Ker khu ngi ko kenrat. Hoi ki jing sa ke jing samla. Yang ilang barok don hang ni ko kenrat. Ngin yo mat ko tak jing dor kat jong me ko trai. Hakis ki por ki barok. Ngin yo amat ablay ke jing syem man sim ro ko kenrat. Ngin yo tip ngin yo sga ngin yai kan mau. Bau Jisu long kan nong rem ke jing Kristan ke jing Kristan ngablay. Wari no ngi ko kenrat. To yalam ngi long man sim ba ko jma trai baba. Trai lam na kapor ngi duai kerpang na kapatai pastor reverend silang do ablay. Usyakri ba ko do jme ko kenrat. Isai ban yalam ban pten yalau jong syakri ko kenrat. Ban ai kamet ka basyat ka bakoj. Nang nilaban nang yai syakri magotra kiski por kisnem ki ban salait no ko tra baba. Briang ko kenra ki benta basa jong ki jing syakri. Briang ru ko kenra ki benta basa jong ki syakri na kasi ko tra ko bunyi sang samlang ne. Bandap yaki da ka bor mensim ba khoj me ko trai. Knang nilaban le ya ka mon ke chome. Knang nilaban yo sngo ko trai. Ya ka kti ble me ko trai ka barig ba sumaringi. Ka balong ka boringi ko trai. Ka balong ko trai ka balaban sainder thamang yum te ki kyo ke balawan ke blas nudur ko kenran. Isnei ko trai yang ilang baro habangina mira na ka ying ke chome ko trai. Ngin miro rengkat ba ke jinger ko ke bakan sai tam ke chome. Betul daru kacing ai kepada yang dap kerai try nong primo Jesus Christ kacing ba kebamayan bapla kebamju kela kajong bleu kpa pada bamju kot hoi kacing selok kebatiang kacing tau thamai kajong bleu mensim bakoi kini kacing gerkula hawe blei kin chau saban ngi kum ki khon ki blesus pa chong kin chau sarkat bak jemai hang ne basau dong ke partai ki badem ba chakriyo bleu ba em mentah serta ba bamju kot ro amen.